Kajing pelip boarding ka bakha kha hakini ki khandiat tayo dakatanat Meghalaya Energy Cooperation Limited kalakta aki babon ki liang bat kani kajing pelip boarding kalakta ru ya kayo akot jong ki nong rap ki barijing ri kum kis air farm bat ru i kis air ki bajukha pelengsaw. Nakaliang General Secretary ka Hill Farmers Union uba Alphon Bird Carson Teo ulaong banadu bajaya ki jinglip light bakha kha jong ka boarding electric kalakta ya kayo ya dia thiet ki pelengs air basaw bat kumjuru ka jinghe jingsan ki khons air kalshimpor habagi don kam ya jingmsa lingba ka boarding electric. Kajing bam ya yo ki kam khayi pelengsaw na ki trai jella kalapan ki im biang pat ya ki nong khayi air bar jella ki ba biang karukom ri da ka ba kenno ba kadai kajing bam biang karukom penme tikena ya ka boarding hajella kumta na kaliang ka HFU kala kerpat ya ka sarkar ban yarap kerpang ya kita ki nong rap khnang bikin la ban siu pat ya ka ram saki bang pat kum juru bakan penslur susu ya ki kenhun nong rap ki wasdang ya kani ka kam yung ini ka pors at bung taru kalut seding kadon timentaru kasyam jinge yaki farmer ladangi wara yaki siar kumenta ka pors at makanaru kalong kasyam jinge nomor ba non light timen step ru nre nyu baji kame light dan tu khoi baji kala de light te mensni to mensni kame le kadon gasni janmiet san baji unturu hadu damiet ndai baji puji ya tentang ni hadu borosimiet bukan leblat tika jenjar ya ki farmer bakin bu ini ki siar nomor ba kidon kam kalai klem kalai kinum la ban im ki siar barang red kan cisin perkhat ni ladap da ka jingkimen ku bakrau ha ka baka sarkar kala ayengi kum kalun naga bang naga SBI denre habangi persyang ban le ya ke naga kam ni i baki nong rep jongi ki dan habdeng ka jingdu nong numat nalor ba ka ki siar ki yap ki haban siu sa kenika lun tengah kuat bana kalian jong ke sarkar kumba kalale ya ka poultry mission ya ka piggery mission ya ka milk mission bat kum taruh kan perkhat na ka benta jong ki nong resian bahkan shim ya ka jiki klik bani rap lem ni ki nong rap ki jongi bakin la ban yang halaki jong ki kijat bat bahkan nom don kanu ke jingdu nong habaki persyang bandri ya kini kisia kableng tetang kene ke jingkepat na kalian jonga syaka sarkar hawat kini kedi ka project lani ka initiative jong ka Hills Farmer Union ka jingtmu hi jong kane ka HFU poultry project kedi bangi kwa ban create employment lani ban create job ya ki la kalong ki kon samla bat kom juru ya ki paranong rap kumno ni persyang ban kentiu ya ka yo ka kot ka jongki fiui da kabani hikai kinong rap bandri kini ki siar khapeleng ada kini ki siar ki khapeleng man kasngi kindala khapeleng ki khaman kasngi te deinang ta kinong rap kin sayo i bat kin sayo ban bat pisa lani ba kin sayo pisa man kasngi da kabaki ni ki siar ki khapeleng man kasngi ni smo komen hawai namar bagani ka project ni lasdang na 9 November tementala san banaitam te hendrei hadin penjelas dang ni ka project ki nongrap ki bala yo ya ka loan na po bank kadi ka loan kane ka bangishim na po SBI kumakhan nyungut ki nongrap hendrei nomor ba ka jingduna pelap jong ka survival rate lani kata ka jingim jong ki siar ka dawba hi kat kum ka jing batai jong ki nongrap kadai bet ka jing bombyang jong ka light hakapor ba kamtam hakapor ba kadi ka ayam ka bakriat te nga ngoban penpau hangni kumu nong yalam jong ki nong rap ubangila shimnya kane ka initiative ban betelenti ki nong rap hawat ni skotho ba ka light lani ka electricity kadai ka way ka problem ka bakrau amdei tangi ki ba rijingri handrei kumjuru ya ki entrepreneur bat kumjuru ya ki nong sengkam jam ki nong sengkam sengjam ki ba pendon kam raklai namar kata kadaw ngakwa ban pha ya gani ka khubor cha ka sarkar bat ban yathu ya ka sarkar ba kani ka jing lip light khari jong ka sarkar ani kani ka load shedding kani ka way ka jing e ka bakraw khamtam ya ki nong ri jingri khamtam lada ki de ki bari ya ki ne kisi ar layar namar kata kadaw ngasngog ban pha ya kani ka khubor cha ka sarkar bahapdeng kani ka jing persyang ka jongi ban yarap ya kinong rap bat ban kentiu ya kayo ka kot ka jongki
Henry ke jingyap ke jungkini ke siar ke bu jing yangi ya ka bangin siupat ya ka loan siapo ka bangila shem na po SBI te de namar kata kadau nga ngidon ke jing smokia bangi kerpat ya ka sarkar bahoi ka sarkar kalawan ra ya ka pigir mission kalawan ra ya ka milk mission Henry nga kwa ba ka sarkar kan pe kerpang ya gini kinong rep ke jong yang ne po sindidan ban wa igilat kerinti ban yarap ikinong rep bangila ban siupat ya gini ka loan ka bangila shem na po SBI ban penhe biang ya kani ka kam ka jongi hadin begini ki peleng kembang ngilayo i begini ki siar jongi kila khai kini ki peleng ngilas dang ban penya yaki penya yo yaki shaki yo ki hat ke jongi tendre ke jinge hangne ka long ba ngiyo i na ki news na ka por bahwa hadu ki siar hadu ki snyang bat kumjuru hadu ki peleng ngiyo i ya ka jingwan lin shop lani ya ka jingwan ra ka jong kini ki company ki baper ya kini ki peleng na sabar ka juyurat ya ka hok jongi ki trairi haba ni poi ha ka yokahan tede namar kata kadau nga sngo ban ong hangni ba kum ka department lani kum ka sarkar kariban khmi bnia ya ka jingwan jong ki mar ki banabar namar ba kani ka jingwan palat kum gidi ki siar na po asam ro ngayo i ba kum man hagani ngi iya to baniyo sa po nong stan bagi nongrap ki jongi ki haban mi surok banyaki bat bagi yeng ha surok nakabenta ban bat yakini ki kali asam ki bakit yakini ki siar tede namar kata kadau hakabide bakini ki peleng ro hot hakasin ka baningkong ka bagi die yakini ki peleng chakiyo ki hat ki jongi niyo akador arspa prapo arspa khandai pho bangi die sayo bat kumjuru ladangi die pada retailer teng ngidang di laispa shipho bat kum tater tendre namar ba kajing wan jukini ki peleng na ka company menta pade ka pawon kit ki trok saka jala ka jongi ka pelong ya ka dor ba kan hiar shadu arspa laipau ka bangim imshu kum kinong rap ki bangi persang ban yang hala ka jong ki kijan tede namar kata kadau nga pha ya gani ka khubor saka sarkar bahkan pekngor halor kani ka jingwan jong ki mar ki banabar khnang ba ngila ban kintiu ya kinong rap ki jongi